Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Ha kajing ya shong jing yalang ka ba shong shit bat kajing sngo diaw keluit mensim ki spangut ki Nongdie Madan ki laya lompat ba Hakhmat Secretariat ha kasni ningkong ban Pyrshah ya kajing khang jubori ki jakadi hasurok bat ban dawa na ki he sarkar na ka PTVC Hakhmat Secretariat ka Secretariat ki Nongdie Madan ki Pyrshah ya kajing ka ba khamjur hadin ki borsen shar halor ka hok ban kamai kaji hasurang Kinong Pyrshah khambun ki kenthei ki lapan pau ka jing sngokhya halor ka jing shale bor ha ki bor municipal bat ki pulen ki kwa ban pin I ya ki jing bat ban pan jing ram na ka sarkar ba ken pentelun biang ya ka kamai ka ji ka bala sakut na ka jing shabe bat weng jubor ki mar ki mata jongki ngimwan ban pin kulmar hinrei ban kranshai ya ka jing sngo jongi ngimdei ki runar ngi treishitom ban im ya ka hong ong ka wei na ki Nongdie Madan ka kenthei kabladi so hasurok police bazar la palat shiphausnem kumjuru ki wei ki la ong ba ki kloi ban bot iki kendon hendrei ki dawa ba ka sarkar kan nyai burom yaki kum ki briu ki ba im da ka ba kamai hong hendrei watla ka jinge ki kalong ka ba jai jai ki pulet ki la khanglat iginong Pyrshah bandung sha Secretariat ki bor pahara ki babun ki lawan ra bante la kam yaki nu ki jing kulmar kani ka jing khanglat kala pen kulmar ki nong Pyrshah ki bala perta shla ki kentien kum ngim kwa jing sngosen ngi kwa hok bantrei bat Pyntreikam ya ka Street Vendors Act arhajar khatsau ha Meghalaya ka an Street Vendors Act arhajar khatsau ka bala Pyntreikam da ka sarkar pedeng ka hukum yaki borsen sharsor ban thau yaki Town Vending Committee TVC ban penyat hok yaki Nongdie Madan Henry ki Nongdie Madan ki keno baka Police Town Vending Committee PTVC kam jiekran ne kenthop ya ki Nongdie Madan bashisha ha ka jingya thir bat penbeng kalong ka hok jongi bandan benta ha ka jiekran ki don bongut ki Nongdie ki ba wat kimtep manu badan ha PTVC ong uwei ne ki nong yalam ka seng ha ka uba penya ya ka ne ka jingyalang kat hadu menta ompat don ka jubab na kaliang jong ka Secretariat ne katnat Urban Affairs halor ka ne ka jingja Hendrei kini ka jingya ki kalapan kha jingkit kli ha ki kinhun riulum pat ba ki NGO bar ki kinhun yada hok long briu man briu ki badawa ba ka sarkar kan plila jingya kren mador bat ki Nongdie Madan lada ka jingya ki bat ka sarkar kam urlong bat ka jingpin kenria ki Nongdie Madan kadang yai beteng ki lapan tep ba ki nang tur bat penjur shu ya ka jingya ki kani ka jingya kini ka penpau ya ka jingdon kam mador ban thau kar kom Pyntreikam sor ka ba kenthop lang ya ki nongtrei informal kum ki Nongdie Madan da ka ba ailat ya ki ban im kat ba penne ru ya ka kom penyat sor ka ba khut bat buram hok kalau kini sisa kini kini nikmat ni kita dapat je ke Urban Affairs ngam try kita tiaw na ki suku ya kaan kita semoga kam maki berkendu yang ni mengin batai bagi tip bajayu Ramadan bakumno ka dan ka jing penting ai ni kloi ban keren ndai mata ka di man ni kalong ba ka di bandan ka immediate provisional town vending committee mangin ni ki khat ka committee motor mapi ni ki stor jang ni kam snap Pishule marway buntu kalau along behind kalau along against all the orders of the court kalau along pun bagi dalam kami bagi dalam baklai ke court tu di kadi kasaka ke belong answerable ke court mengiting isu abet bahkan niat ke kaan ndai bagi isu le tangdep dan maka pitik kita dan ti an makanaru ladam Pyntreikam kena kinbon ki besim kabu ya kaan untuk kita kalau kan election lah Secretariat kopi. Patut ber. Aku juga kalau bagi mening nila thok ka shiki Urban Affairs Minister ban ong ba khat ka file na Provisional Town Vending Committee but naka municipal authorities but naka urban authorities khat ka file ka ba ladu hajar kan rio nang makin sungko kan ni ki ai kan nongrim jo kan ni ki bat kamtam bakin tip ki shiti ki bangiat ho hakin isni baladem kan kadau ba bali ka don ka jing ko ba Pyntreikam ban bali ba haban pendek jadi ngatai ki haban dak kampam sama ki apule pak sama dia kapek ki shiti nama labun ki shiti bangi pa ni tin dia
pulih banyak dia boleh jemut kesapoi operation ni ba Nongdie Madan hab yaki hab bandawai hab Kung kailangan kita buat apa hindi sampai hari kita mampu kalau kita Mendai ka jubam kadai ba kat tempat Pyntreikam hok dia ka an dai mangi ni ki member PTVC ko ngam dai mangi banyara yang penting reki cham snap yang ni kalau apa bi si saya ka jelai berapa itu but hadu pa kina Pyntreik tik pa tik ngin yai beteng be ki jing yaki haki harukom kat kumbala ai da ka ai ti sensari ni panyaki hadu mentari ni ngila cooperate ka sarkar kay mangiru ba kung malami ka ka ani lami ka laya pa ni cooperate pa ka sarkar ngai la ka sarkar ka kwa man sim ka bu pa da henya ka an tingin nim cooperate we will have a non cooperation movement and kata kala ban sim ka